Nga khyrngiat sha nga tip hi mynne. Sir. Kumno phi ïoh jingtip haba ïadei bad kane ka jingpluh jong kane ka ïew? Koi phone nga ka stem. Nga da rah ïa ka phone ki ong ba ka la pluh ka ïew. Te mar kumta hi nga wan mareh na mynta. Katno tylli trai ki don ki dukan hangne hapoh ka jingpeit jong phi? Ka shajrong te nga trai 84 tylli. Te kine kiba shong dukan ki dei beit nangne ne ki dei na kiwei kiwei pat ki shnong ruh? Don ki la don khleh lang hi kein. Don kiba sah Laitumkhrah, don ba sah shapoh Nongrah, Palleng Sawtong hi kein. Kiei kiei trai ki jait dukan kiba ki don te hangne hapoh? Don dukan jhur, dukan soh, dukan kwai, dukan jan, don ka Modern Arts, don ka haw ration. Don kita hi shajrong. Te katkum ka jingpeit jong phi trai haduh katno phew, katno lak, katno phew lak ne klur ne trai ka? Haw khaw, Modern Arts, kitu kiba rem sha ka. Katkum ka jingtip ka phi ïoh, ka daw ka jing. Nang ban batai na ka dei na ka daw ïoh. Phi ruh phi don dukan hangne ha jrong? Ngi don dukan shapoh. Oh, shapoh. Shapoh ka im ne ka shajrong? Ka shajrong, ka so katkum ka jingtip haduh mynta te ka im ka shajrong, ngi la peit shapoh ka mih lei lei hi. Namar ka wet baroh ka don shapoh. Namar ka doh, ka dohkha, ka siar, ngi don lut shapoh. Dukan ration ba ai government, ba ai khaw ration ruh ka don shapoh. Shajrong tang kiba die putia putia kein. Katkum ka jingtip ba ngi ïoh na ki para marjan bad na ka fire service, ka ding ka sdang kumno mynne mynstep ha ki por kumba saw duna, saw tam hi. Ka la lah ban sdang shuwa kata ruh katkum ka jingsngewthuh ka jong ngi. Namar ba ka daw, ka dei na ka daw ka spark. Ka jingspark ha ki wire connection kiba dei na shitu sha, na shadien jong ka ïew. Ka jingsdang jong ka ding ka dei na kata ka jaka. Ka dei na ka light dei ka, ka dei na ka light. Katkum ka jingïohsngew ka jong ngi, katkum ka jingbatai jong ki pulit na ka fire service, katkum ka jingbatai jong kiba rung sha shapoh ban peit, ba ka dei na ka daw ka light. Namar ba ka la don ka complain ka jingshisha. Kaba lyngngoh ka long ba ka complain sha ngi ka shnong ka kham poi phi. Lada dei ba ka wan ka complain sha ngi ka shnong ba ka don kata ka jingspark, ha kine ki sngi ngi la shim khia wut wut. Te ka complain kam don, kam wan sha ka shnong. Te ka la don ka jingcomplain sha ka bor jong ka municipal lada ngam bakla ma nga. Te ki la wan kita ki nongshna na ka MECL ban wan peit ïa kata ka jingspark ïa kata ka light. Hynrei ha ka jingshisha ki la respond ïa kata mo, nga sngew ngam ong ba ngam kynnoh ïano ïano ruh. Hynrei ki jingshisha ki dei ban wan shna mynta ka sngi. Tang ba kumno ong noh ïa phi kan, jar ryngkat noh ba ka leit pynthei noh, ka leit ing noh ka. Hynrei lada dei ba kam long te ka mut ka la lah ban wan repair, ban wan peit ïa ka jingspark ka light. Very unfortunate. Ka complain te ki la ai complain te kumno mo? Ïa ruh nga ïohsngew kumta kan phi, nga ïohsngew mynta mynstep. Ba kata ka jingcomplain la don tang ba ong ïa phi mynta ba sha ngi ka shnong ka kham wan phi kata complain. Lada dei ba ka wan sha ngi ka shnong te khlem pep ngi la shim action hi wut wut kan. Te lehse ka la mynshuwa mo la haw ban jia kane ka jingjia ba sngewsih kumne te. Te hap ban pyrkhat pat ïa kaei kaba ngin donkam ban leh shakhmat pat, nangne shakhmat. Ïa kaei kaba donkam.